Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki shipai Central Industrial Security Force lane ki CISF ki kwah ban thied jaka 5 akar shaneng bad ki jaka ki dei ban jngai tang kumba 5 haduh 10 kilometer na Umroi Airport. Ki kwah ban thied ïa ka jaka na ka bynta ban tei ïa ki ïing sah ïa ki bad ïa ki bahaïing hasem jong ki. Ïa kane ka jingkwah thied jaka ki CISF la pynbna paidbah lyngba ki kot khubor na ka ophis jong Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District, kaba la pynbna paidbah ïa ka expression of interest lane ka jingpynsngew na kita kiba kwah die jaka. Hadien ba la mih kane ka jingpynbna paidbah, ka seng Ri Bhoi Youth Welfare Organization ka pynpaw ïa ka jingpyrshah halor kane ka jingthmu. Working President u Bah Apbor Nongrum u la ong ba ka seng Ri Bhoi Youth Welfare Organization ki ïeng pyrshah namar ba bun sien ki paidbah ki ïakynduh jingeh hadien habud lada ai jaka ïa ki shipai. Kane ka seng ka kyntu ïa ki nongshong shnong ba kim dei ban die ïa ki jaka jong ki sha ki shipai namar ba ka jingeh ka la ap lypa. Ka kyntu ruh ïa ki dorbar shnong ha ki thaiñ Umroi ba kim dei ban ai NOC sha ki briew kiba tyrwa jaka sha ki shipai. Ngi na ka liang jong ka Ri Bhoi Youth Welfare Organization, Central jong ka Ri Bhoi District, ngi wan ban pynshai halor ka jingthmu ban thied jaka jong ka shipai CISF 5 akar shaneng ha kitei ki thaiñ ki Umroi ki jong ngi. Kumba ka jingjngai ki dei ban buh ka long ba 10 lane 5 kilometer ïa kita ki jingjngai kiba don lypa ïa ka suiñ ba don mynta ban shna ïa ka jaka sah jong kitei ki shipai. Kumba pynmih notice, ngi lap kumba ngi pynmih notice na ka liang jong ka DC Ri Bhoi District ha ka 8 4 25 mynta bnai. Te ngi na ka liang jong ka seng ngi kyrpad ïa phi ki paidbah nongshong shnong khamtam ïa kitei ki thaiñ Umroi ba phin dei ban leit thep lane ban ai jaka sha kitei ki shipai kumba ka notice kumba la pynmih ha ka 8 tarik Naibasaw 2023 na ka liang jong ka DC Ri Bhoi District. Te ngi na ka liang jong ka seng ngi kyrpad jur khamtam ïa ki rangbah shnong bad ïa ki syiem kiba dei ban hap ban peit ïa kitei ki jaka. Ngi kyrpad jur ba kin ym ai NOC ïa kitei ki shipai kumba la long mynta ngi la lap. Ma katei ka jingdon jong ki shipai hangtei hapoh Nongsder bun ki mih hadien ka jingkrum kram. Te ngi na ka liang jong ka seng ngi pynshai ba phin sngewbha ba phin dingsha lada ka sorkar ka don ka jingthmu sha ban shim ban aiti ïa kitei ki shipai CISF ha kitei ki jaka, la dingsha ka la dei ban ailad ïa ngi khun samla jong ka thaiñ Ri Bhoi ba khamtam ïa ki security mo kiba dei ban pass ïa ka training bapher bapher namar ka institute jong ki. Jingshisha ma ki ki dei ban ïoh kam hynrei mynta sa ba ki jingpule ki jong ki lane ki jingtraining ki jong ki hynrei kim poi sha sha ruh. Te ngi na ka liang jong ka seng ngi kyrpad ba ka sorkar ka dei ban thaw lad thaw lynti ba kumno khun samla ka jong ngi ba kin ban kyntiew ha ka ïoh kam ïoh jam khamtam ha katei ka airport ka jong ngi khnang ba mynta lada ngi ailad ïa katei ka airport kam don jingmyntoi ïa ngi kum ki khun samla ban leit ban ïaleh ïa kano kano ka training bapher bapher khamtam ki security guard kiba la dep ban ïaid mynta shakhmat.